Personal Security Officer PSO jong kasengking atiar Nyotrap National Liberation Council HNLC uba storji lingdo. Ula syak kemno hakibor pulit haka step rengap jong kasngi sajan nakanong ba shilong. Ka kubor pulit kaya tu bahadian balayo ya ka jingtip ka babania ki bor pulit bakerpang ka East Khasi Hills kila penlong ya ka jing kenra bat yo ban kemno ya uneu dekat ka HNLC Southway Snemrta napo ka yingsa jong u na Maulan Ray Klich nong shilong. Kata hadin ba ulawan rung napo Bangladesh. Nakaliang kipulit kilayo ban kurup no ya kawe ka mobile phone lembat ka SIM ka badon jia day napo Bangladesh, lembat kawe ka Airtel SIM na India, nalor ka SD memory ka ba 6GB. Ka kubor pulit kala ongru ba kidon ki kubor ki bayatu ba uni UPSO ka HNLC, udon kti hakikam bian kum kikam dawa pisa, ka jing penrung dekat bat ka jing panjing kersha na kibriu na ka bentaban le ikam persyari bat ki weipat ki kam pentrim. Lak ban kedau ba ustor jilingdo udai na pedeng ki laingut ki PSO ki balawan ban senran ya ki nong yalam ka HNLC hakapor ka jing ekran yesuk bat ka sorkar hau neus nem baladem. Syuk-syuk kani ka jing long jingman kalawan long ru hadin ki jing yok long kubor ba kani ka seng kala penjur biang ki kam dawa pisa na ki nong khayi haka thanyri lum khasi bat jaintia. Ka Ying Bishar District and Session Judge kala aibor ki pulit ban tohkit hadu shipos ngi ya ustor jilingdo. Itu kah, pelak apa itu mah? Done. Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center